Kiway ki player bapau nam jang ka perthai ila bandan ye ka golden gloves, golden boot, golden ball. Henry kat bau Cristiano Ronaldo pat udan ye kata ka golden heart ko bagi ong haktin nong wai. Balai banga ong kumta namar haba persyang banwat bat pule ye ki jingtho ki betu syapang ga jingim Ronaldo syaba na ka kam football. Pin salap ye ki bakrau ki bau Ronaldo ule syaba na ka football. Bat kane ka longru kum ka wei ni ki kam mission ha ka jingim jong u. Bat kala longru ka nuksa ka babha yang a bat ye phi bangin nang ban le isin ai ye ki wei. Bat bangin nang ban suk liang ru da ka babha ye kita ki balai rap lem yangi. Ha kane ka video ngan wanra ye ki kam u Ronaldo tangba kam dei setia ha ka jingile ka jong u. Henry ngan ye thu ye ki kam jong u syaba na ka kam football. Syabar na ka kam football u Ronaldo udan ke jingit ke bakar pangba na ka benta ki khynnah. But udairu ambassador Save for Children's na ka daw jukwa bagi khynnah kindu ye ka lawai ke jongki. But uju yarap ru ki khynnah ki badan kam ha ka por ke jingyaram. But uju sumar ai bat yarap bai dawai ru ki babon ki khynnah. But ban ai yala ka snam but menta pat tungin ye sngap syapang ka jingle u Ronaldo ya wei ukna ubakerteng Martinez Salvini. Martinez Salvini udai naga shnong tibang kabadon hapo kari Indonesia. Lakai uha usnam kat kandai spa kandai punyau. Bat loong haka step 800 tarik Disember ahaja saw. Kat bau Martinez udang yelek kai football bagi para kena shnong haki madan shnong. Haka nekapor ujumai ulakhi. Hadin ke jingki ujumai. Kala penlong ye ka duriau ban khi phalo bat ka tsunami kala khi ha Indonesia bat ha ka ne ka jingja kala wanra ka jingsngusi thang ka bamla ban batai ya uni ukna namar baka kmi ki hinman ki para ki jong u kila khlat no ha ka tsunami kumba arlak laipo hajar kila yap ha ka ne ka tsunami bat uni ukna ulasa marwei hadin ka jingkhlat no ki kmi ki hinman bat ki para. Kai ka belajar kalong hadin bagi jurnalis kilapen i ya ka news syapang gini ke jingja. Layo i ba une ukna u bakerteng Martinez u balabdu no ye ki kimi ki hinman ki para. Ula phong de ka jersey jong kari pol juga. Hadin bakani ka video kala viral bha ki rensan social media. But u Ronaldo ru layo i ya kani ka video. Kane kala kata yo Ronaldo lambat ya ka Portuguese Football Federation. Bat nakaliang ke Portuguese Football Federation haba kayo iya kani ke jingja kala yarap yo ne ukna kumba Sao Paulo hajal euro lane lailak nrupar laispa Sao Paulo tingka ha ka pisa India kum kadak ban yarap yo ne ukna ba un yo pat ban shna ya ka ying kesam bat ka isu ka bala le do Ronaldo ka bala long shisha ka ka bamla ban perkan. Kat bau Ronaldo pat ulalet dalade syapok bandi ase kabade ke shnong jong u. Na ka benta ban let pet yau Martinez. Bat u Ronaldo habau lai kendu. Ula kular yau neu kena ban penlut hi nalade ha ka ban penlet school yau u. Bat ban yarap ye ki jingdon kam ban penbit penbiang yau u kum yau khon. Bat om tang kata u Ronaldo ula adop ru yau kum ukhon lajong. Bat hadin kata ula penrung ya u haki klub yelek kai jong kari Portugal bat kane kala long tik kumbala mut dau Ronaldo bat bonsin u Ronaldo uju ya lamlang ya u syagi jingilek kai bat hakasnam arja khat ar hadu arja khat san Martinez ula yelek kai naka klub PSAP Zingli nang ta haka arja khat san arja khat riu Martinez ula yelek kai no naka klub Sporting CP Academy. Henry ka basngosi aga jingim yelek kai ke jong Martinez pat ka lingkot bha namar tang ho usnam arja khan riu uni urang yelek kai u haban sange no naga jing yelek kai football namar ka jing mensau ka kho siu bom long shu ban yelek kai hadin mola syong thaj no naga kam football ula persyang ban jon haki kam pulit Henry syam layo naga daw bo la fiel hakatas bar hadin pat ula trei bat persyang no daki kam kiba ula senghi dalade kene kalong ka jingya kendu ka jingem ka jong Martinez ha pedeng ka jingdu jingkermen
pause ulai kendu bat kala long penban ke jingker khu da ka bau yesiam yo Ronaldo we ni ki beriu badan ye ka mynsiem sngosen ai ki parlop ha kene ke video ki bak pek menta ngin lap baladangir ngi don kum kene ke jinglong le ne ka mynsiem ba pha inget skam kan long ke jing bentoy kan long ru ka mission ha ka jing em jonga bat jong phi ki kam ba pha Ronaldo dai tangkat ne ngan sa persyang ban wan ra shu ye ki we pan ki kam ba pha ki ba ulale ha ka ba ki don ki por ula pelaj em ya ki khynnah ki ba dai ban du no ya la ka jong ke jing em da ka ba u ai ya la ka jong ke snam da ka ba u ai ya la ka jong ke spa da ka ba u diru ya la ki jong ki khusnam ki ba u yo na ka ban ta ban yarap ya ki bre